mingi naga dujak badaga jingyap ko try ablay imdan ego try tabulongi kwa man shiro ban man mani me ko try ablay hallelujah tungin ruai gini kerteng ini peteng man ruai kerteng u Jisu kara kerteng u Jisu amen rangi wan rai ka kerteng ko jome ko try gini ka chaka ko ba gini lo pai si ko try ambil kerteng jono jono re tanga kerteng ko jome ko try ablay kerteng u Jisu naraya kerteng
Kabalang halor ki kerteng baro. Kerteng ke jome kalang halor ki kerteng baro. Halor ki belai. Jangan ingin pertai ku try. Halor ki beneng. Kegerteng ke jome ku try ke bai cimpen mingi. Kegerteng ke jome ke bai cimpen lat yangi. Kegerteng ke jome ku try ke bai cimpen kia yangi. Ki kentri ki berben ki kentri ki basarang jangka pop bersutan laptat aga gerteng ke jome amdan balaban yang ya ke gerteng ke jome ku try amdan balaban yang persya ya ke gerteng ujisu hallelujah hallelujah hallelujah. Oh, ngi kenti wika gerteng ka jome ka nika janmit hagani na fais ngi ko try. Ublay wilam ban kren nakau wei ka benta nakaktin jong ublay kaba ngasko ba benta si kalong ka kabangin chu shong in relax bat bangin mudur bangin plejumut ya ka ka ba uni ubri ublay ulong askwa ban pej ya ka karakter ka jong ni ka jingyat lenti jong nu briu blai bat bangin yo ka jing hikai naka tin naka jing im ka jong ni te uni ude uba baro seperti kitiblut Old Testament New Testament bat mangiru kum jo te ka khubor ka banga title mentar sing kalong lesson from the life of King David msonang kum ban ai title te ngong hadin bala pun krem tu ngong toh in ai da kanika title pilang lai luit pat ban bu da kawai pat ka title lada kat kumjelam ti to ini doy mo ko pai wana khama jongme ban ai ngu ye me kin ko try ablay ha kanika por ni klimat kin ko try ni ai me ka buram kin ko try mar me dei hok ban yo kin try ki pan sngat jungi try barong in launo ban ngin bu kin try ha chat chumi try ngin pen phong pas sngat me kin try da ka jing ro jungi da ka jing mani jungi try ha kanika por try ablay shakli jongme yang kin ko try ablay logu ablay tung hong kin ko try ya ka e ka jing kwa ka jongme kin try ban sai u palang ka jongme kin ko try shima me kin ko por blangsa shima me ngi wepi we prepare me ka donut kin ko try ablay jeng wepi balwan chikani ka jaka ki try bar kumju itu ki bapet lembah ka YouTube bar social media kin ko try ni duai kin ko try ni borong ipan teng tiang to try Jesus Christ amen. Lesson from the life of King David kita ki jing hikai ki bangila banyon King Nausim David but hang ni hadin ba ka jingyalam jong blay kalong ba ansot na kanika kitab sam ka basispa khat khandai bat bangin penlet jimot ha kanika khot ka ba lai phulai haru saupo ti ngine pej yakini ki khot baro bat nang tang inya wudwud tin akaliang jonga nga bu i point 1 2 3 kat kum kini ki khot lara fidon ka bible nga pernah kam da NLT la fidon ka bible khasine phareng ne kanu kanuru pilaban ya but lang ban nga tianam tai kitu ki ba flash screen pilaban flash naka NLT version daga phareng tingin saya keren bat daka kitin khasi hangni ngitip yo David usim David bar bun sin kajing tip jongi bar kajing habangi puli kitin blay ngitip yo kum usim David bat ulong usim ubakraw bat nang taru ngitip susu kabalong very common yangi kalong ba uday ubriu mo ka Bible ka kitin paring kaong man after God's own heart sisin ba yo kat kata ka certificate kadai ka ka ba sutu ba uni ubriu uya jan haduk kata ba ublay ngitip haduk kata handrai ngini pa mentas ngi kumno pat bu David uim malakas ngi hakajing sensar jong ukum usim hakajing long jong ukum ubriu bat nang ta kumno ba uyat lembah ki bat kumno ini ya kajing jan kajong usim David bat utrai haka wainaki English service ngakren
ya ka phang ka ba nga ai nga kren ka dei ya ka jing shai walk in the light as he is in the light, then we'll have fellowship with one another. Ta hadian mga pe ya kani nga ong wow new brief sha uyat ha ka jing shai te hot kidan ki ups and down ngine pe lang ki taru te ngine phai bat nga na kitab sam shispa khat kandai ka khot balai phulai ngan puli ka phareng bat nangta philaban puli khasi philaban pe khasi philaban pe ki version um nei lei usdang kum nei ong teach me your decrees, O Lord. Hikai yanga yaki an ki jongme atrai. Hikai yanga yaki an ki jongme. The decree kadika singular, decrees plural. Decree kamot an official order given by a government or a ruler. Kata kadika jimut jongka decree. The usim debet uang teach me your decree, O Lord. Nangta ukular hutrai uang I will keep them to the end. Ngan bat yaki, ngan le yaki, tat hadu kesngi bakhadu. Tat hadu kesngi bakhadu. Umut shisah ni. Unius im debet haba ukren kumni, haba ukular kumni, haba upanu blay kadega one to one, heart to heart. Kumongi man to man. Usim debet uang teach me your decree, O Lord, and I will keep them to the end. Haka kita probab arpau arhusan. Kadon kawi kakintin kumongi kumni. Don't trap yourself by making a rash promise to God and only later counting the cost. Wat num keren labla akhmat ublay. Wat num kular wood akhmat ublay. Mardan kapor haka jinglong brio la penyat ini dah kini ki emotions la ni jingsgo ngiong try pen yang kai bangan le ngan let bet ngan long missionary bet sa Nepal dan kapor kwa sa Nepal kwa sa Tibet te ublay ong to le cha tang thi pulu la biang dala ong pa ublay kimta mla ai daw kabamut ba wat num keren labla Henry hang ni pangi David wong teach me a decree and I will keep them to the end. Strong statement. I will keep them to the end. Ngan bat hadu katakas ngi bakadu lani ngila banong till the last drop of my blood lani till the last breath. Te hadien ba insim kumni ngina pelijumut kumni hadian bau blay pat ula hikai lani ula pen I yang kita digris ya debet te debet pat udan kam sakei wong kumni hakawai pat ke point hakawai pat ke dekat wong give me understanding ayanga ka jing sempang and I will obey your instruction. Give me understanding and I will obey your instruction. Ayanga pat ka jing sempang bangangan ko ngupat ya kita ki jing betak ke jome ki jing peni jome degree kita ki orders degree kita ki official order ki bala ai do usim bala ai do tau badan hak authority te hadien balayo ay kata ong no bau blay la ai debit kita ke degree but nang ta debit pat menta ban le ka ni udan kam ya ke jing suthu udan kam ya ke jing sempang khnang ba ringkat bat ke degree dan kam ban buat ki Instruction barabor ki di kita ki guidelines. Kumno ba fin le ya kita ki order. Hadian bala ai order kini ki di ki guideline ba finai ban le khnang ban pen poi chaka thong. Te debit wong ni give me understanding and I will obey your instruction. Wong shushu and I will put them into practice with all my heart. Kabadon kam na kibadon kam do. Dakitin kasi wong to ay gijing siya pangat dengan rakhi yaki anjung mi hoy ngan sumar yaka dalag donut baro hang ni kaktin pareng ko I will put them into practice bunsin ki pat kerstan lo ong no ki skowi kaktin ublay nakaway ka singi utray siya kaway ka singi utray na kaway ka pulpit siya kaway ka pulpit ki skowi kaktin utray mentale badan sa ki YouTube ki jing hikai ka bangay langay
Tambah babon bahapat. Lalu kita paling greater percentage. Babon bahapat kilong tang ki hearers. Lalu kilong kinong snow. Day kinong le. Kata di ke jingma. Tu David upenting na ya lah dia. Wong ni. I will put them into practice. Ten paling ke suatu bah. Ten kasih ngan le ya ka haga jingim ke jonga man la kasih. I will put them into practice. I'll make sure. Kalau kanika haga jingi alinti lembar bangangit sekarang hapor bauto ya kanika sam. Kadai ke jing lesi kalak banlong ba komentar kasih ukirang step. Beli uai ke jing uai ke jing pun geduk mensim uto. Lesi kum shibit uan bamja hayeng lesi kum ta. Angit sekarang kini kisam kilong hak takadur. Kalak banlong usong kop. Aku ingi to kalau belong kat budang ya to. Tengah ngit scam. Bakini kirukom to juu kiwan hak tak rukom. But habau ong I'll put them into practice with all my heart. Udah le shisha. Kadang kowe ke jingjang hak ba la pen seles im ya u hapo Jerusalem. La pen seles im ya u la ula wan hakaket. Hadin ba usol ula syakantai wan hakaket. Te ondau lawan hakaket kini ki Filistia kini ki nongshun jong Israel. Kini Filistia ki ong ula wan haket. Kata di filak ban syam naka kitab jong Samuel ke baar salenong dekat bakannya do arpesan nginum pulilut ngan tu background. Te kei ke bajau David ula syang hakaket ula syang haket bat kini Filistia kilawan. Di kini ki Filistia kilawan hapo kani ka Tem Rephaim. Lani ki ong Valley of Rephaim. Kilawan bat kila spread kamut kiwan ki spread kila don ki strategi jong ki kumno ban pen claim ya us im David. Deus im David wong ni. Uklino try. Hak adukat bakat kendai wong ni. So David asked the Lord. Uklino try wong. Should I go out and fight the Philistines? Hato ngan lek ngan mi ngan kruit ikte Filistia. Umblay wong ni. Yes. Go ahead. Yes, go ahead. I certainly hand them over to you. Tau blay wong ni. David ula duai ula wat utrai. Wong ngan lek kruit. Ane hier temah. Tu blay ruang lek. Ngan I know ya kiru hami. Sangat bahagia. Kani kadai keji keren jong David utrai. Haka wei ka liang pat ngini apai. Ngini simya kani kaktin jong utrai buong. Certainly wong shisha. Le ngan I hami. Bunsen bun bahagi kristan kiru ayo kaktin utrai sakut no ha ipat iba sungai. Larang ngi sungai. Tamut kremle ye kalong tan siteng. One ladaw try wang I'll hand over to you. Ngan I sami. Tamut ngidon kaman lai tingi haban put into action ngi haban lai. Teu David wang no, David ulet ken. Ulet uya kerwit. Tala job yang taka thama kini Filistia baro kilaya. La syarem kila head krat bat kila ina ya kita ki blay jong ki blay thau jong ki kila ina. Yaki idol sebar khot kila in ahataka valley kila pet. Tu David one lum kita ki idol sebaro. Dah hadir kam katukan ni por kini Filistia ki one biak. Hang ta haba ki one hakasin ka baar u David upai biang cu try. Wong try lek kum no. Lord, what to do? De ublay ubatai ya u. Wong lek kum ni ambush ki sngap hai ki nakatai kaliang jong badan teki dieng popla. Tang siya sngow ya ka jingya kerdem kum tu jingya itu kamut kata ka de ka sign ka bangaong ibe kruit no. Henry yamanta ambush wa. Te u David ulek kum ta but hakapor ba u le akum ta uang. Yes, the Lord has done it. Tamut u proclaim u exclaim hakapor ka ba u blay u penjab you.
Te kai ka bang mut ban ong kalong ba pi David hapor bu ong hang ni ba give me understanding and I will obey your instruction. Aya nga kita ka jing sempang ka bangala bangan yat bangala ban but yagi jing batay ki jong me bat bangan bu yagi taru ha ka katamu ngan le ka al put into practice ngan le yaki ha ka jim jong kabumut ba ule take hang ni ule take yaki e ka ba ble ule but si sin ka ba pi but yaki e ka ba ble u ong u instruct pi pinyo ba yaka success. Te kata ka dika e ka bangio kata ka dika e ka bangio I hakanika benta kabalai ba sa sin kini ki points way arlai saw nga aigum tu ki deka kum kanika dokon ya udut krabakan sotanat mo. Next kawai part ka point kalong make me walk along the path of your commands for that is where my happiness is found. Kanika jing kemen haka donut ke jungi bunsin mo ki priu ki wat ya kaspa ki ongin yo bun kaspa ngin kemen don ki priu ki wat ya ka jing don jing em ki yeng ki sem ki kali ki jan ki nep ki ong bangin kemen hanrai how David wang kum ni make me walk along the path of your commands tu penia jangan haka lenti ki hukum jong me na ba haka lani haki ngas ngobah kamut ngayo jing kemen ngayo ka jing kemen but kawai na ki nuksa ki banga ngalai I hakani ka benta ka ba uong ba ai banga nya hakita ki commands ngini simtang kumban ong no ka jing I pi hakapor ba u David ulalong sim kabumut kini ki khun ki lasing berdan jede bu sol kila setting dot marba ki ong be David un sapni yap yengi hanrei ki ga baja u David ulakli no ziba u chakri jong u sol ong dang don em ki ba im dang don em ki ba im wat pe ki don em ki khun ki ti ki siu ki don berdan jede ki ba kha ki wat kanang ba nganyo ban peni ka jing le bha jonga yaki hi kani ka command ka jong blay hakapor ba jisu ong love one another hakapor ba u yones utho love jingi kam de shu ka ba thmai ka ka burim te u David kuman ong no ya ka command ka jong blay ban it udale shisha uda peni shisha kata ka di command jong blay te kadandro ka benta ka ba u David u haban ong ban peniap kawai ka ba nga plab ha ba nga puli ka tin u blay sepang u Joab u de u commander in chief jong u David haka ski ka ba kado jong David haki last days ki jong u ong yu Solomon meu kun jong ha samsini namar ha kapor ka ba unlet no na kani protei kitu ki digi words ki balong ki balong kumba ong kitin kasi siyang sabah siyang blay ki balong koridor ba te u David ka ba play nga ken u David du angum ni Solomon me di banwa di Joab bat peniap no yu haki last days u Joab di way u de commander in chief jong u David tangalingo ngong balay u David upa peniap Joab ndangi la pai sadien kadan ka story kadan ka jingja ba Joab upeniap yo Abner ude ukun jong Saul hanre ulai ka allegiance sha u David hanre watla ka ulai allegiance u David Joab pat daka jingle butu jong ule ban peniap ya u Abner hado ba u David ula susi bat u ngam dan bentai bat kadi jing peniap jong Joab ya Abner den marta daw last days u David uang peniap yo Joab tengamut banong ba kidan ki balong bahab ban ai tlan kidan ki bahab ban jensur mensim hak jing im jong David very tough tanadangi pai yang dia bangin bot ki commands ki jong blay lani kita ki jing ong ki jong blay lani kita ki jing hikai ki jong blay ujisu ong hau Lukas ong gumno ia ki nong shun kani borwar ngabase kabase ngabangawaraan ni em kalong
Kalau praktikal lah kan ni. Jadi kita syun. Lep hai kita kiba isi pi. Kerkui kita kiba tim pi. Dwai nam ta itu kiba les new pi. Lalu kiba hurt pi. Practically hato pila se. Lada ngakli we pi we hang ni. Lada ma tang kiba la hurt. Hurt pi ru. To ban dwai nam ta jong ki pin dwai. Pindoi ya kalum kawa, pindoi ya ka perthai barokoi, pindoi nam takari India ro o pin kemen phan. Yai tai bala hurt ipi pindoi. Pinam tet itu. Tenrai mensim tio apostol yang forgive. Katur kawan do try, forgive. Kanungon na prejeng ngila forgive. Kawa practical kawa Henry ni haban ne. Nomor David wong make me walk along the path of your command. Ay yang abang ya katakan lenti. Jong kita ki hukum ki jong me ki an ki jong me. Telada ong love your enemy. To enemy to suki. Tengam tip suk nam suk tambah ngathare kasuk. Tambah do good to those who hate you. Le bahayu tau ba isi ya pi. Ngam tip identify mapi you know what isi ipi. Tas dang ban le bah. Penra yu dom don hayeng penra yo piang mau le hi khun. Dep stu ngab le ngan le. Ha? Kum ta em. Bless those who curse you, the Lord will la shatim la shatra. Kadi pla. La shatim la shatra. Dang la hi ban kerku yu tu. Ngak kerku pi ba. Filatim yang amne to meliling akur ku ya pi. Tekum tama haka YouTube na kini ngi haka. Political slugfest mah nila manong kata kejia kong keti ka bajur bah. Ka baban left but right nilai i. Te utu bala sya kong ti johor unong nga bless ya pi. Tamula bah. Banong nga bless ya pi, itulah syale adu kata kalau ngamtip adu kanu ka jam ngamtip igiwe tambah practically it's very tough. What lah kata David wong make me walk. Ay nga nganya hakil lenti hukum ki jong me. Bahanta ngayo ay ka jingkemen. Bunsin musingi ang don pisah sibun don kakam ngakemen. Henry andangila ban le ya kata ka ba bahaya ngi kuman ong ban bless kita kiba curse ngi kiba isi ngi kawan pi ka jingkemen kan wan ka jingkemen ka pim la syun batay mo tengah orang patlap banga menu banga ya lembah kini tengah keren gun ni ndala nu beli la bu engan ni tengok le nu ngait scam ngi la itu to next point onda ublay ula peni ya kani ka commands kani ka pat lani kata ka lenti bai banyat ti ha kabasdang lesing ngi ya wud tu sultanat ban kongu ublay kat badang ya kisngi kipor kat badang ya kisnem kata ka jing ya hakak tin jong blay ka hukum jong blay kala ban hiar no kata ka jing long enthusiasm no kata kajinglong shirhem jungi kalaban hiarno. Tembun-sin kumta kaj hakipor manginang pedang try Jesu. Oh isuk ban yang ban yalap ban le ki kamba ban le ino tau try. Kat badang yat dan kapur kahiarno kata. Yang tam na alen. Mo ubakiu baik kumtu ya ro try. Tu bahiar to ya ro try. Tambah kajing im besisate long dan kapor ngihar dan kapor ngikiu hi kata kata kui ude beru long kumjo Denmark kata dao haka weipat kani kadkot ka poin basau om ni give me eagerness for your laws rather than love for money pe hani wong pandemi ka donu jonga sa kajing pla jong mi dakak tien pareng ka kamlong sutran give me eagerness. Hado katnong ilong shirhem ya kata ki an ki jong try. Kumbang shirhem aki tigi por. Ha? Te udebet usul tu ya kata ka jing ya lemba ka jing im ka jong u kalong ka up kalong ka down
kamlong bet syate. Tidin martada upanu utrai. Wang ayanga kani kejing hem. Ayanga. Dan kaman panu utrai. Ayanga kani ke enthusiasm. Ayanga kani ke eagerness. Yaki an ki jongmi. Banya ka bami ay pisay nga. Nani banya ka mga iya ketika pisah. Ngakwa kani. Kata kejing terang jonga yaki an ki jongmi. Kijing terang jonga yaki an jongmi. Kabumut ba? Ban cibu hakanika scenario ka mangidan mangi. Haka baning ko ang iya wan ban dua ya shirhem ban dua ya berten ya te ya kum hadir arpo sansnem pidang kerdem yang kumju ne kumno ne. Kumba pi kerdem ningkong ne. Dia kalau kumtakan hab klidi ladi. Ti dan kam ya katuka iganes dan kam ya katuka jingshit hembyang ban shit hembyang. Ti mention tayo I pastor iba yalap mo manum tu boong ba I evangelist jungi yalap dan manum boong tu pastor dan ini pastor dan kam menshit hem kumtu nalaya cibun snamru de menshit hem kumtu te ban yalap be te na ai video kata Jesus hem debet uang ken give me an eagerness ayanga kata jingship hem kabangan le ikitaki an gijome kabon kai kabangan le menchangan le mentari kham le susu kumtati ngidan kaman pan tenak ta kadao ngangit scam ba u David haba u ong you try make me walk along your path ublay lapniat David layat ten rai kidan ki por ki ya ki snam ki ya jilong brio kawan kajing perkhat kawan kajing that jing trem kawan kahierno kata ka jinglong kajing set hem hanrai upan pat wang ayanga badena ta daw ngapet you David latang katu benta ka ba kajing di ju ubat bat seba bat katukan ni hanrai oh biang bau David set hem bet nam try to next point hangni ko yung point pakalong give me eagerness for your Lord rather than a love for money hangni ubu wang rather than a love for money kala banlong kumni pi rather than a love for komentar lada mdei money lada pimdei ki bah kwa pisa ani tambah pibu in ha ublang mo la bandei ki e a love for kajing it kabumut ba kala belong kajing it nam ta fashion kala belong kajing it nam ta mobile kala belong komentar ngila belong kajing it nam ta tu kita berhoj mangra bagi seni tangba ndala it 100% satu te ka haban chakri boleh kumboong po gospel. You cannot serve God and mammon. Pimla ban syakri ya boleh buat ya kaspa. Pimla ban syakri. Kamu ka donut ni di benong 100% you boleh. Tengah ni scam bau debit hani uang ba rather than a love for money. Ti ngangit scam ka IG kai yang ngiru pet bahaya dan ka love ka jing it ya ke a. Dan ka pon ngilong passionate. Lang ngilong passionate tamut ka dan ka jing it. Kumbaga juong boro-boro. Tendulkar wong cricket is my life. Don't give about wong politics is my life. Don't wong about kumtakin study is my life. We can't say Jesus is my life. Amen. Jesus is my life. Kabumut ba uday mau utli jongi, telong jongi, uday mau all in all jongi. Hi katakin kadika ika ba ngiyo na kanika benta mo. Next point, turn my eyes from wordless things and give me life through your word. Hangni ngangit scam kala adai ka de hadian ka jinga de jong ubat ka Bathsheba. Namar ba uhab haka Bathsheba de nakikmat ka jong namar ka Bible ka ong ba uyat hang te halor ke tnum mo halor ke ka berenda ka jong halor uyoi ule amno uyoi tip ra tamu uyoi amut ki ice so
wang hani turn my eyes from wordless thing. Ulas dang sungtu marhani ulak lakamut. Ulas dang ban sungtu wordless gitu berkat. Kim dan dor berkat. Tamut hakajing im kejong ula se amdi tangkata se bon baki iki gibalong hakmat. Kidan ki iki balong wordless. Kabamut badan kamban penyap hair. Hapleng kita ki balong kibalong kodor kiba desi syaban ne bat kiba syuwan kiba syubun penbun kam. Te hakajing im kejong iru bunsin kalong gumtu te. Lada ngi check eladi lada ngarung ngecek eladi ngasngobon ong ba bunsin ngi kiwudwud dang step ngi kajimut perkat ngi kalong ba ukun unbiang tifin ba ngilit bu skul ukun ba unpoy hakapor ba biang ba unum slam dan kapor kata kala asim no banyak ka baong tungin wat kamat jong blay kala pi kalau hang takin tingas ngo ngangit ba u dibit uang kidan ki iki belong wordless things to turn my eyes takamut ay ka focus jong nga kadlong hamisha kiwi ban sale lesing in sa bu daka number 1 number 2 ki ibe di banle handrai turn my eyes ay ba kamat jong nga kan ne shemi. But nang tangang iskem susu buang ani kalan baar and give me life through your word. Namar ba hadin unathan uwan ban confront ya David uwan ban Shem David. Unathan ulapen pau daka jing start ka jong ublay ya David bodi mo u bale kamta bodi mo u ban sangat kamta. Usa ong ken map yang ngal ade unong pop ngalong kamta usa tho kitab sam. Mo katuka what bread no yang to create in me a clean heart. Kita ki ba? I men same ya u. Kiba uyo men same yang. He get life kuman ong second life. Uyo men same yang. Ka imbiang ka men same hadin bala kela ka bamut. Hadin bala kela ka bamut. Hadin ba wat you try. Hadin ba ya shem ya ka ketien ka jong u. Kadi ka ketien ka jong u ka ba ai ka jing im. Den marta da wong turn my eyes from wordless things. And then give me life through your word. Kamu kaktian ke jong blay. Namar ta ka daw. Ngiru kum ki kun ki jong blay ngi dan kamban ngawi kaktian jong blay dan kamban mat dan kamban ban kaktian jong blay. Baka dei ka jing im. Nang ta hadin ba blay ulale kum ta u David uang reassure me. Kaban riu. Next God. Reassure me of your promise. Tupen skem biang. Yaktian how syakil jong mi. Kamut gidan ki jingkular ki bau blay la kular na do menchua yo David. Te haga ni ka jingle jong u ka jing pakla jong u ka jing ya lenti jong u ka jingle pop jong u ka jing tolot ka jong u ngo kumba kita ki promise la kut la jalut. Tamba wong tepen scam yang reassure yang ba kita ki promise ba mila promise kinwan kinja ka jing im ka jonga. Te reassure me of your promise. Meet to those who fear you. But kumjo ya gitu kiba septing ya me. Kiba me mela kular. Yang mela kular lo ya gitu ki ya kiba septing ya me. To pen scam. Nanta next help me abandon my shameful ways. Te yarap yang bangan bread no. Ya ki banga ngale ki balong kibam soya hab ne keren lu kuman ono kipop ki yarap yang abangan abundance non iki kadang do benta ka wai ka ba u David ule kadai ka ba u shim census tingi ngitip mangi pertai mentang ngidan kam yang census hakap government official ngidan kam bantip kanu population lum kumtang ngimtip kanu ngidan brio hakari India mo tekadon ka census. Tenrei kadon ka census hakawi ka sin bu David ushim census. Kata ji shim census yung David kamdera kat kum katin blay. Hadu ba uang yu joab kel shim census. Na do bas dang katika hima jong cha do bakut kenyaw. Joab ong David. Kamdei ti bande kum ni. Habo blay ula pen scam me blay ula yalami me ula pen shami me hapoket. Tebalai medan kam mantip kat lungut ngidon. David uang lebet ya ki ibang ong.
ngasih om mga kita om om daru tambah suku menang kilik nai bun ketian kilik bat kata ka jing le jong u David ka pen so si bahai blai bat ka wan ka jing yap haki khun Israel hadu ba ka long so serious ka ni ka jing trai ka jong blai persya us im David hadu ba dan lain tadi bentai ba u blai u ai option ti kita nginum keren mentah ni tang ba ngangit scam habau David u pai segitu ki ke bule long shameful ke ki shameful acts ke nak tadau ong help me yarap ya nga bangan ino kini ki shameful things ki shameful acts nga ino kita ki ki ba ngangit scam hapor ba utho kini kun mau itu ki kita pila ban lap aka kitab ningkong chronicle arwil non khot ba ningkong adu khat nyau kitab chronicle ba ningkong khat lai khat wei khat ar kita mo tenang ta hadin bula adap tho ini benta wong ba I long to obey your commandments ngatrang ngakwa ya ki hukum jong mi ngatrang ngakwa ya ki hukum jong mi pedim ya ka jing im jonga da ka jing bha ka jong mi hani ka Bible kasi kong haka hok jong mi tu pen im yanga song thu ka jing long briu don ka por ka baso duka don ka por baso kmen tenganget scam hadin bolaya lenti kumtu hadin bala tho kini hadin bala jah ni ka jing im wang I long for your commandments ngatrang ngakwa ki hukum jong mi bangan le tikata ka dei ki ka ba ngio i ha ka di ka benta jong ka tin blai ti kay ba nga sumabon ong ba dafila dangila ya puli ba kamtu dangila ya phaidien ba kamtu no wonder kamon ngimsong phala kay bau blay un ai ya ka certificate ba day ubrio after God's own heart kamon uba it ba blay it ba it in fact ya kanika certificate la ai hakapor ba usol ule pop banang ta ublay ulajit ulawat usamal wang ublay ulawat ya ubriu katkum kedonu jongu hakapor ba upol apostol Paul udan hapo Antioch uyalap kadempo Pisidia uyalap wanra biya kanika history banong ba us im debit ulongta nakta ka lineage lani ka jinghiat pateng jo Jesus Christ kawan na u David to kita gini ki ba ngio i na kani ka benta ti kidon ki katu ka ni ki bangan chup shaban penkut ngakwa ban wara ni shaban penkut ti kidon ki benta ki ba ong kumni David wong haka kitab sam khat ispak kan dai san pulai wong I became furious with the wicked because they have rejected your instruction. David kajing ik jeng uyu blay kalau hadok kata-kata. Perkat pi wong I became furious ngabitar lep. Kat no na pedeng jeng iki Kristan, ki spirit filled Kristan mo. Ki bala dada ki we ki mek kung tinung blay ngiong ta madia dep situ. Tu la kajang sutu temo. Ngila ka jong tu la ka jong ngilom ta jan boro ngilom ta ngiong nai tu klar David wang I'm furious ngadom ngebitar I'm furious with the wicked because they reject your instruction he can touch ngadom nang ta dan kebenta ka wang kumni wang I reflect shispa kar kendai san pusan I reflect at night reflect again at night. But I reflect at night on you. Ngaken mau men miet ya keteng. Kadno won da pleng jongi ngijuken mau yo blay por men miet ngiti sin la thia jalang. Dan kapor ngi khie di tang ban chu relief la di. Dawan ya nger thia biang jalang. David mlong ta. David ko kendit men miet
try te me bahaplat te me ai thia inga ka tu to ai thia biang soi sien sakandiat de singala nong ta la ta maglom ta ka de je kren in other words ka de je kren ka chung u min mit u ya kren bo blai idan ni we kong ibang ya kendu si sien ngaya ngalit ngi len na Shillong juai ya kendu steng lenti yang pitibah nga tiba ngabu lupa ka ni ka notebook ban ukulom ngamar ha ka por mir udang ka por tribe kersi nga wa ai nga ki nga ayo nga klet step nga thot so tunat te yang ai ke ji ka yung benihin ngabut ba ngong biang yero try hoi kimba yero try te ngamut banong it's good dan kam ban record ngamar ka jinglong briu mong iklet no tin da kim step record tak te udebet uang kumta kadang kebenta ka buang nga kimen mit nga aingu ya kita kijing le bha jong me nga aingu ya kita ki an ki kanun jong me nga aingu ya kijing bu jong me kadang sa kawai kebenta ka buang I ponder your direction I ponder the direction of my life wang kadang ka por ben mit nga ki nga phaidien biang sa kijing im jong nga phaidien biang ngale umnum tu nga rai kumnum tu nga tho kumnum tu nga apai kitien kadan kapor ka babha bhai ngi bangin le ha kapor barong jar dan kapon dala hiu hau palat kini ki sound ki drown de ki tap lup no ti ya ka ka bangi kwa ne kramu blai te den mar ta dau ha kapor men miet por jar jalang dan badan menu ha ta kapor ka baha bangi pek ya ka ke jing im jongi mardang kapor kum kenhit ha kapor ba mo ha kapor ba ka jing bun kam kum ai ka tin ka ba kham khor ka tin ka ba kham itu ba yo ka tu tin ba kham po men sim lapang te kum kita uble pun pau ka pun igen larngi phaidien pun igen phila kan tu phila kan si syade te haban pan map san uble ta kapor da yo por pan step le pan map no ka bahaban le kamta antip kat nungun apa yang jingi liam ta andai ngasngau ba ku mau debit uang I ponder the direction of my life nga puson nga pet nga check nga kuman ono nga rewind biang yo don kanu mo te moki officers ha po officer dan kapor dala bon kam palat ki ka one terlep ka kam da one menum pion one I file press bread ka file me pat ki long tu ti Andai mendera ban le mo me utupian ni tip iu mo. Dei ta mo suara file tenre ka hair ka direction how to te kum ta haban ponda ban ong map mo. Doesn't matter. Ude upian ni ude LD ni UD doesn't matter. Pi haban wan. Kat no pila ban hiar kata kenya hakmat jadi beliau pikir. Musim ni so puas peladan ki, beri puas officer pelat iladi. Dan dah keren tu, surit riai lagi kui kenai, sar, kumno sar, long sar ni. Kata kolong, dah kapor peneh sur, kolong, mereka ayu, ni tu saya. So why do you post? Sometimes no need to post. Then nak tak tahu kata posting means something so strong. Let's say ada kum kata kajinglong hapdeng jongi rumah, melaban ong. It's good to ponder. Kepiang ponder. Amut ban pusan, ban rewind, ban paidin. Dan kau ikut mentau wang ni. Sispa karkandai nyo pula. You meet me. Wang try. Mami me thai yang me perlong yang to ayang apat mentaka sense. Lani ayang tak kajing sempang. Bangan le ayu, bangan buat iki komen semua. Dan kapor ngi Kristan, ngaken ngi Kristan. Ngi lalong la so en tu balat mo hallelujah sometimes our action are senseless gimdan sense dan kapori ong church vitang common sense ru am devi ban to kaja ko common sense ru nomor la telep kata ki ike nak ta daw ai ka sense ko try give me sense to follow your command. Anyway, kita lagi positive point, jong udebet, tinggi iba udebet kumta ulong bet kumtu dai. Tenrei shaban shong tang si arlai minute.
The other side part kalau kumni, uang kumni kadang ka kitab Sam, shispa karkendai prapuway, prapusau. Uang prapuway prapusau fila ai tu kasih ke omno. Kamen sim jonga ka trangkat ya ka jing im jong mi, henrei ngakerman hakitin jong mi. Toh prapusau mo. Kadai prapuway siya prapuway, tu prapuway tu ai. Toh, peknya kita pareng ke omni. I am worn out from waiting. I am worn out waiting for your rescue. Kabumut ba? Pi menengi keren kum tu am debit so kum bayo dumdam ke jubak. Henry, in reality, pek ni. Ani ngate la duka mensim ni ngala ap ya mete lanu kanwan kata ka rescue. Lanu kanwan ke jing pelaj. Ngalabu baro ka jing ngejonga ka jing syania jonga hakitin jong mir. Lanu kan try menwan. Kabumut ba? Kata dia jing im bersisya. Kei berkhot bangi keren kam long marsen kli marsen dwai layo coba. Henry pek ni. Happen up. Umdai tambah happen up udah up. Slam ha I'm worn out tuang. Dah kapur latat eh. Kata worn out kapur latat. Tambah wong tak long kum nuru. I have put my hope in your word. Kata apa kau best? I have put my hope in your word. Toh, nang ta baprapuar, pet prapuar kan ni. Ki khmat jonga, kita yongit tiao. Ban yo ekaktin jong mi. Sasisin, kamdei kata ka formula ban dwai ban yo mentah. Wanga ka khmat jonga last train balai kita ki promise jong me kin lano kin wan when lano kin wan lano men pentingkan yang kabamut ba kani ka reality tingi yo i kum tu ulong men ne ka ai ulong mentang i kani ka bentabu ong pat my eyes are straining kamut gitu ki badwai da sidon plain jong pi badwai da si badwai ulong Nya berdua lagi kon dua mentan umat syuk la terkong rau ke khmat sau nger ke khmat diu kon udah kaji tu lok ruya ka jong udi pen man walang le arsya pen man so kuman dong ala plop hi so kun ong tam Andre David umong kita wong when will you comfort me Ngating abed, lalong hadu kataru ngan abed. Kau prapulai, tangin pej prapulai gin saya, pej prapulai. Wang I am shrivel. Ngan nabang ala jalong kum kaluas ni. Shrivel kamu diu, lasti. Ndak perkat ba? La susti. Teh. Ngamtip kadungon da pi babang muli ngi dang kapor tat muli tiet sibun ngi bang WR sa arai li dapat hadis tayo lasti la rembun tingi ong stimuli habret no te hau udah beru dan ning tengah jenglong sti kepala laran balai ba ong ngalong kum katu katruas ni apa katedam lasti Tangba nalong kum taru wang I have not forgotten to obey your decree. Kata apa subang ba? Dalong kum nuru dalong peslam ni umuan ni atau lok lek kum tani kun dan dep satu. I have not forgotten to obey your decree. Nganom kret. Katakan kita gawai ke bagi dalam kawan yo. Ai cerita ke TV ni teh. Dan kawan ai cerita ke TV. Nakta daw kapasok mahabanong King David si Macrao King David man after God's own heart done kaday tambah how he gone through mau layaj lembah kumno layaj lembah kiege te kita kide kijim handrai ke ba bottom line pat kalong ba utrang ya utrai adu kata-kata utrang lejasan pau baca kiege ubat beju try ngatengan klet yagi anjom ngatengan bat bejeme ngas ngobong ba hakjing im jongiru ngimtip hiyai kumno phimtip ngayai kumno manobat
menua di gino itu iba isi kenang mendubyo ban praktisnya. Ha office hai itu iba keren ni back start mak yam. Bakran tu ni mentai ni tapi tip ni. Apa selai syah sepeda apa. Why? Sisha kan ni bos. Kau tak tiga yang mai ko. Kau bincang apa itu ai ngan bayi itu tiga lo. Kau ni orang saya bukan siapa. Hai. Kita yola ni. Kita ini belum faham praktis. Kalau di praktis ada ni praktis. Anyway, I go to play. Kaya mo play keren ba? Jom na ko benta. Kakren siya ini, yana. Keren nga ba? Kaya mo na dito play. Bunsil. Kung siya orang dia pray you have lapa too much. Do action. Namba. Kacing kita cumi ko kata begini dan ini boleh then we will become joyful, victorious Christian. They become fierce Christian. Itu but hakali kapor asoban ang tuin ni duai Ahmad ublay ublay un ay ngi kini ki revelation ki ba un pau ki dono ji un kursoy ki kadiga kumba om yang ngasdang menne as we walk in the light as he is in the light, if we walk in the light as he is in the light, then we have fellowship with one another. Kata kadi ko may maginabe ka fellowship jungi but ublay tuin ni duai ko pa yung wana kamat jome ublay hakani ka por hakani ka klip marking ko try ablay kublay shibon namta kini jing hikai ba mi ai sangi king ko try yarapat yang i try ablay bangin boot king ko try bangin le king ko try bangin snow emer din king ko try ablay la jaga baca longat belong ngir king ko try ngin le try kumbo ongu sakri cuma David try but I will do ya Lord ngan le king ko try ko pa yarap yang i king ko pa ablay lemba ka jing ya lenti ka jing im ka jing king ko try ay yang i king ko try ablay bangin long iga ban le ka man ka jome bangin le ki jome king ko try ko pa ba kodor yarap yang ingin ko try ablay ki pailang jome upai cheme king ko try banyo king ko try ka empowerment ka jome try ka grace ka jome king ko try bangin and aking ko try haka ne ka pertai ka bangin ang don king ko try ko pa yarap yang iwe piwe try ka kerteng ka jome king ko try ngi ra sha jong try madas bam chukut amen namta ka burom jong blay ngi IT hai pastor. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bun sin abang ipuli kaktin chunglay. Giso kalong no kumni kiki baro. Ndray akajing sisya kalong ba ngihapban yahat kataklenti. Abraham haboblay khot yu hadu kumba arpusan snem. Usimpor ban ko ngu ya kataktin boblay ulay ban kadang kajing ele par ka proses ka bajrong ban yahat. Suruh saya katakan jeng pendap ya kaktin jong blay, amen. Teho ang ni kapor yang sesisian kung mangilaya 2 minit naka yang taka MDC election nam nakaliang jong kabalang ni kuaban ay ngu kuaban ay kublay karpang nam tay i mes Ivan Dublin idon nem hani kanigaski idon nem don. Tingi kuaban ay kaburom ya i namarbam kajing job dan borom jong i hakani ka election kumbai pangkan mau i Elder Tomlin idei shibanta badngi kilong yelong sem na po grace of nan church in the so comment o try will say ikinong yalam kiba kadkum kaktin jong blame amen to ne ko point liban yang lang ne ko por ay ngo lang yo try haplen kay baro akabangi yakandu kay baro akabangi yan ngin kongo ikaktin jumlay tungin yang lang ni kapor ngin aingo yu try ke bo try kren yangi but kay ru kaba
iyo jing kai hakani ka sngi kalong kaba ngin bat scam ladingin daka bor ka jingi baro ha shisien mangila ai ka jing IT lut jungi shu try ngila IT lut ya ka jong jing em jungi shu try ngin bat ngin pendep ya ka ta ka ba blei ula bu ka jim jungi hallelujah try blei ku pa jungi ba mngi wan khmat jome yon man aingu ime ka try nam ta ka khubor ka ma crunching ka try shisha ka try blei junga try ngi duai ka try ka por try kumba ka try mla kren ngi ka ski ka try blei junga try ba ka try kay ka bangila kular siya me ka try kay ka ba ngila IT lut ila ka jong jing em ka try yarap ingi ka try bingla ban bat ya kata ka try hadu ka ba kut ka jing em jing try wat langi ya lema jing le ngi ya lema jing no men sim ya lema jing kay ka try jing sha pan ram ha ka jing em jing roi ka try ngi num phai din na kay ka bangi kular ban but ya me ban ya ban me ngi num phai din dalale ka try yarap ingi ka try kum shimet ba try kum ka balang ko try kay ka jing khot ko jome yangi ko try ble jong try pagi nyai but ko try ble jong try ha ka jingem ko jongi ko try jisu ngi ai ngu ime nyai ka burom ba me krening ni ka ski ba me nget scam ko try man ai bor ngi ro try mangin pendep hok ko try ya ka ta ko ba me khot ngi ko try ha ka jingem ko jongi ko try jisu try walang iya lamba katam ko sergem ko jingya ko try ngi tip ngim shap tieng ma me don ran kat ngi man ya lam ngi man ai bor ngi man pisat bor ngi ko try jisu ngi ro ngi man ngi pen crowd ko teng ko jome try ngi ko por ko try kum ki khon ko jome try badan ngi jaka ko try ble jong try i duai ko try ble jong try shobing mi ne ko jaka try to ai ko try ble jong try jing ko khu jome kan bot ngi ko try ka jing don kat ko jome ko try kan don kat ban ngi ko try kam tam ko try ble mun sim jome ko try ble mun pensat bor ngi ko try bor try bangin le ka tien ko jome try no matter what ko try long kum no ja kum no ko try handoi try na ka bor ngi bor try ngin por shang man le ka tien jome try bangin le ka tien jome ko try ka burom ngi ash me ka try Saisin biang ko pa ai ngu ime ai ka burom bro sheme jing don kat jume ka try plai ngi try ne ka por ai be jing ba jume blai ko pa ka jing ai jume try ji su jing shat bo jume man sim ko ai be ni bor like don kat ban ngi kiri ko leng sutang stak per thai ki bukhar kar par ka teng jong me ladu menta ba bom chukru amen we are lie hallelujah Plain kur